Kadon kawahang ni Yaroyan Ran Kaay jingim yangan Yaroyan Ran Hapodono Kawaba oh kawaba Kawaba Utle Yaroyan Ran Yaroyan Ran Kadon kawahang ni Yaroyan Ran Kaay jingim yangan Yaroyan Ran Hapodonon Kawaba oh kawaba Kawaba We sing praise the Lord Praise the Lord The river of God is here Praise the Lord It gives light to me Praise the Lord Deep down in my heart The river oh the river of God The river oh the river of God The river oh the river of God Hallelujah Oh we thank you Jesus We believe that you are here in the midst of God And your river the river of life is flowing Jesus Ingin ikut try kawa jang ikat tuoi king ko pa Hallelujah Hallelujah Nhai ngồi em cái Jesus Để mà cái gì nhai nè cái cho mình cái ikut try Nhai ngồi cái ikut try cái gì nhai nè cái gì bah cái cho mình Hallelujah Thank you Jesus Sing your mercy endures forever. Day
faithfulness, oh God. You're faithful to love us, oh God. You're faithful to be with us, Jesus. There is no one like you, Jesus. There is no one like you, God. We worship you, Jesus. Oh, imani amiga kutrai. And who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless word. Nothing in this world can satisfy. Jesus, you're the calm. Mentang in late no shagaktiin ke jongle, but ke kubor ke bangakwa banya sam hapdeng jongpi hagri geski. Kalong shapang ki JINGTYNJUH ki ba bunjait, ki JINGTYNJUH ki ba bunjait ki bangi kendo hagri jingem. Lara fidon ya ke Bible, angit fidon, pila ban pliet naga kitab u Jacob ke jingtwa ke siti jong apostol Jacob kalanong ke baningkong ketkot ke ba ar hadu ke ba pra en ngan polis watang kendiat ban ngangit scam ublay un ke khuy bi shashkor bhai ke tien ke jongblay ke jongblay kalong ke bor habangi pediang ya ka tien ke jongblay kalong ke jingem habangi nget ya ka. But ngangit scam kat bangarang keren ke tien ke jongblay ni ke klip madru. Ka jingai ke jongblay, but ka jinget ke bana ke tien ke jongblay kan wan long ha ke jingem ke jongpi. Pinom long shu ki jo. Ke Bible ke keren shibun shapang ki JINGTYNJUH ha ke jingem jangi ki breu ha ke ke perthai. Ngidon kam ban tip kum ki khon ke jongblay ke ai ba ke tien ke jongblay ke ong. Shapang ka JINGTYNJUH ka bangi ye kendo ha ke jingem. Kaperthai lesi kanomla ya kabanyo jubab, kaperthai kadon tang ya ke jingdu jingkermen, hagaba habaki ya kendo ya ke JINGTYNJUH. Tynrai na ke bentaki khun ke jongblay, ka jingdu jingkermen kamdei banyo jaka. Na ke bentaki khun ke jongblay, giron kam bandon bet ya ke jingkmilenti ya ke bakrau. Palada ke dei ngi begini lembag ke JINGTYNJUH. Ngiron kam ban tip ya ke daw. Balai ngi yai leng ba ke JINGTYNJUH. Ke Bible ke keren shapang ke JINGTYNJUH hagani ke bentang ya pulih shwai ke dekat ke baar. Stiu Jacob kelenong ke beningkong ke dekat ke baar. Tupinyo ya ka ke jingkemen sudah. Ko para banget jonga. Haba pihap ha ke JINGTYNJUH ba bunjait. Tupinyo ke jingkemen sudah. Ko para banget. Haba pihap ha ke JINGTYNJUH ke ba bunjait. Kaktian ke jongblay ke stang, da ke ba penpau syanga ba syepi. Bangi don kam ban kmen. Habangi ye kendu ye ke JINGTYNJUH ba bunjait. Hatu kala ban long ban kmen, hapdeng jong ke JINGTYNJUH. Angit scam baru na pdeng jong pi skol thu. Ke ai ke JINGTYNJUH. Ke JINGTYNJUH ka ba mut ka jing ka bangi ye kendu ha ke jingem. Hatu ngila ban kemen, habangi kendu ia ke JINGTYNJUH. Larangin ia perkhat ia ke jing skobrio. Kabamla ban kemen daleleru.
Habangi ye kendu ia ke jingtynjuh ha ke jingem. Ke jingkeli kalong bali bagaktian ke jong blai pat kaong. Dopen ye kmen. Dopen ye kmen. Ko para banget. Habapi ye kendu. Habapi hab ha ke jingtynjuh ba bunjait. An ai pi ki artli ki dau. Balai ki khon ke jong blai ki don kamban kmen. Habaki ye kendu ia ke jingtynjuh ba bunjait. Hage bandingkong suai ke bangan ai pi kita ki artli ki dau. Kakwa ia ke ban penken mau ye pi. Balai bagaktian ke jong blai kaong ka jingtynjuh ba bunjait. Namar ka jingtynjuh kamlong tang hakawai ke rukom. Ka jingtynjuh ye ubriu kalong haki ba bun rukom. Ka jingtynjuh ka banganga ye kendu lese kami daibat ka jingtynjuh ka ba pipi ye kendu. Ka jingtynjuh ka ba pipi ye kendu lese kami daibat ka jingtynjuh bat ki waipat ki briu ki ba ye kendu. Dina kata dau ka jingtynjuh hi kalong haki ba bun rukom. Dehang di ken baga Bible kaong ka jingtynjuh ba bunjait. Kan ay pi ke nuksa nak kibriu ke jong blai ha ke Bible. Baro kibriu ke jong blai ki ba krau. Ya ki bala tho ha ke kitab. Ndi tang ban sa jingken mau le ni bangin tip. La tho ya ke jingya lenti bar ke jingya syam ke jongki. Na ke benta ke jing hikai. Bar ke jing ai men sim yang i wei pi wei. Bla fin pe ki kibriu ki ba krau ke jong blai ke Bible. Pinyu i ke jingtynjuh ke ba ye per na wei hadi na wei pat. Ka jingtynjuh ke ba Adam ye kendu kade ke. Ka jing ke ba Adam ye kendu kade bau yo ye ke tengah ke ba ye bunia ba du syaitan. Adam ba pliu dang bon kam. Haga kam ke ba bleu ai hu. Ke tengah ke jing upat kadang ye bon kam. Kadang ye penlong best friend ba du syaitan. Kata kade ke jing Kajing ke bau Abel ye kendu kalong bau don ye hinmen uba bitar. Uba kloy ban bitar ba kajing bitar kajing kalong hadu bau de shim noi kajing em jong lau para. Kai kajing tenju. Kai kajing ke bau Noah padu ye kendu. Noah ye kendu ye kajing tenju ba kajing namar udon hakapateng kabasnio. Kapateng kaba kibreu ki jingmot jiki kalong kaba thala sudah kaba ublei upen hap ya gajing bishar kaba krau ber kaba syirkai kini kepertai unowa im hakum kata kapor kai gajing tenju kaba Abraham yu kendu Abraham yu kendu ya gajing haba ublei khot yu balong khpa jong gajaj ben riu ben ban shim ladon weiru khon wami na gasingkai gajungu Uhap ia kaban ab hadu si spas nem kerta ban yu i kata ka jingkular ka jong blai. Kai ka jinge ka bau Joseph uyu kendu. Joseph uyu kendu uyo ya ki hinmen ki ba bishni yu haba uyo jingker khu kerpang. Kata ka jinge ka bau Joseph uyu kendu ka jing bishni jong ki hinmen kam kutang ka jinge keren. Pelong ki bikin dino ru yu syagari. No way. Kay kajing jong David. David rudi ubriu jong blai. Kajing bar kajing tenju ka bau David yu kendu kalong bau yo ya unong yalam. Ubam kwa banyu i bau blai usyam sobhau. Uyo ya unong yalam ubatmu ya kaban penjot no ya kajing temu ka jong blai ha kajing im jong David. Kay kajing ka jong Job. Job udon ye kajing ha ka bau yo ya ka spa ki khon shipongot kajing ko jingkya enre ha ka shisngi udulut ya baro. Udulut ki shipongot ki khon udulut ya ka spa ka pau yo ya ka jingpang to jao ka ban nadu khli hadu slakjat. Rangan nyo kerteng ya ki riu krau ke jong blai. Pinyu i ba ki riu ke jong blai ki ya kendu la ka jong ka jinge. La ka jong ka rukom jingtynjuh ba ki ya kendu. Tadai na kata ka dau ngam nget manu na pteng jong pi hang ni pin light na ka jingtynjuh.
Baro pidon ya ke jingtenjuk. Lesi kila banlong ki jingtenjuk ki jing ki ba baro ki yo i. Kila ru banlong ki jing ki bam dan manu ba yo i. Ka jing shimet personal problem. Henry ngasham ya ke way baga jingtenjuk kalong kaba donkam bat kaba day ya kaba ki bre ke jongblay ki khon ke jongblay kin hab ban yai leng ba. Lada ka jingtenjuk kade ka subject ha ka school kade ka compulsory subject. Lada ka jingtenjuk kade ka subject ka baro ki kena ki hab ya ban puli umdan weru bala ban kentat jeka. Haba village school ha village college kadon ki subject ka ba pi no. Don pat ki subject ka ba pi hab ban shim la pi kwa na pim kwa. Haka school bakin zaman sim ka jingtenjuk kade ka subject ka baro ki bre ki haban shim. Pila brong ya ro you try. Kmen ya kata subject. Let's see if you ngat hat ya kani ka jingtenjuk. Ngakwa ban laj na ka jing Pila brong kumno ruai sam dengan yo tap niang anda her syaka wei pat ka ri ka bam don jing Pila brong kumujub bantim ya kesngi khala jong. Tynrai la pikiran kat ba pikiran ru. Akwa ya pi ba pen sngo tho. Ka jingtenjuk kalong ka badon kam. Berkaktian ka jongblay u Jacob u ong tunyo pi ka jingkmen. Ka bamut dokmen. Hapdeng ka jingtenjuk. Ka jingkeli kalong balengi haban kemen. Ladang isu tu balengi haban kemen ngangit scam kamlong ka ba yang ibangin kemen. Ladang isu tu kan balengi haban kemen katati kan kam yang ibangin kemen. Jadi nak kata daw syashkor ba kidon artli ki daw balai bangin don kamban kemen habangi ya kendu ya ka jingtenjuk. Ka baningkong. Ka daw jong ka jingtenjuk kalong namar ka jinget jongi. Kadau jong kajing tenjuk kalong namar kajing shania jongi haublay. Kajing shania haublay kadai kaba kongsan hadu kata-kata hagajing adai baru blay. Ublay shim la thau yo breu kum ba thau ki ding ki mau ba ki lom ki wa kim don jing adai baru blay. Ki mau usiap ka duriau kim rahat ru kim don jinga day baru blay. Balay, namar shim la thau ya ki haka jinga seriem baru blay. Day tang ubriyo. Ya kaba ublay la thau kerpang. Bandon ka jinga day baru. Day na kata kadao ken ublay thau yu ubriyo haka dur ka jinga seriem baru. Ngidong iro you try. Ki mau ki sit ka ding Uni upudiam hang ni don jinga day baru blay. Manga mapi ngidon ka jinga day baru blay. But ya kan ni ka jinga day baru blay. La penyesno lembaga jinget bat ka jing shania. La penyesno lembaga jinget bat ka jing shania. Akwa ban IAP ki katu kat ni ki jing snotho ya ka jing don kam syapang ka jinget. Balai baga jinget kalong ka badon kam, but lada kalong ka badon kam ngila ban snotho pleng ka jingtenjuk kalong ka badon kam. Namar ka don ka jinget day bat ka jinget bat ka jing shania jongi hau blay. Akwa iya ka ban pentip baka jinget ka penim. Kata ka beningkong. Nganam la ban yo kerteng lut baro anre nga syuaifi tangkat tu kat ni. Ka jinget ka penim tengin lang ka jinget ka penim. Kajinget ka penim, kaktin ka jong belai kaong, belai uit kata-kata ka perthai ka belai tino yukon bela kamarwe, wei baro ubanget hau, unum jotshu in reun yo ya kajingem babam jugot. Kumno yo ya kajingem, ling baga jinget. Baro ubre udon ya kajingla ban nget, kajingla ban shania. Kani ka jingla kalong ka jingla ka ba kam kerpang bat ka ba kerpang na kiwei pat ki jingtao. Kiwei pat ki jingtao kim don ye ka jingla ban shania.
Henry manga bar mapi ki breu ki balong ki jingtha ki bagirpang ke jongle ubli la thau kat baga jingla bangin shania bat bangin nget bat ling baga ni ke jinget ong ke tien ke jongle lapin em yangi pila ban tho yones kal nong balai ke khat ke ba khat riu shushu kan ai pi shapang ke jingnon kam ke jinget ke bible kong galatia kal nong balai ke khat ke ba khat sao ba ling baga jinget ka jingker khu ka bau bleu ker khu yo Abraham kawan long haga jingem ke jongi lingba ka jinget ka jingtim ka ba la tim na ka dau jong pop la pun ken riaru na ka jingem ke jongi haleluya puli ka ni ka jing tho na ka tin ka jongle ka long ka bor ba ka jingem na ka benta ka jingem ke jongpi ka bible kong lingba ka jinget ngilap nyo piang kenya ka jingker khu ka bau bleu ker khu yu Abraham. Oh bleu da smai da laga jong ka kerteng ban ker khu yu Abraham. Namarum don pat da kwe ka kerteng ka bakam krau ya laga jong ka kerteng u bleu la smai da laga jong ka kerteng ban the ya ka jingker khu hau Abraham bat ka pateng ka jongu bat mangapi ngilong kinong yo pateng ka jongu Abraham lingba ka jinget. Ndai tang kata Tien ke jomblay kong Galatia ke long belai ke dekat ke arfun riu. Ngilong ki khon ke jomblay dah ke jinget hau Jesus Christ. Om baro ki ki khon ke jomblay. Wan om wa baro ki beri ki khon ke jomblay. Ki dan ki beri ki khon jong soitan ru. Menno la pelong yang ki khon ke jomblay. Menno la ting khon yang ni. Daya ke klip mat ken bangi nget hau Tynrai Jesus. You know amen? Ke Bible bekong. Ya kita ki bangai lai bore ki bagilong ki khon ke jomble. Yohanes kunang maningkong ke dekat ke bakadar. Banang ta sisu skap. Ketien ke jomble kong Ephesus kal nong ke baar ke dekat ke bapra. Lingba ke jinget ki yo ptiang ya ke jingai ke banau Jesus Christ. Kani ke jinget kalong kum ke kti ke bakner. Ban ptiang ya ke jingai ke banau Jesus Christ. Lada pium don jinget, kani ke jingai kalong leno no. Atu pila jumudur ya kata. Lada pium don jinget, kani ke jingai ke bakrau, ke banau Jesus Christ, ke jingai ke balaban penem yangi, ke jingai ke balaban yelam yangi sya ke jingkerku ke bakinsai tam, ila bandu Henry ke Bible ke itu, la penem yangi ke jingai, lingba ke jinget. Hallelujah. Nginong jam yero you try. Om tang kata Ephesus kal nong belai ke khat ke bakat ar. Ke Bible kong yi don ye ke jing slur bat ke jing snows kem lingba ke jinget. Yi don ye ke jing slur bat ke jing snows kem lingba ke jinget. Larangan keli pi ha ke step ke pementa. Hatu pidon ye ke jing slur. Hatu pidon ye ke jing snows kem. Lara pidon ye ke jing slur bar ke jing snows kem ka dena ka dawa pidon ye ke jinget. Ubreu ba slur bar ba snows kem klem ka jinget ude ubreu ba slur bet. Ude ubreu ba snows kem ka nongrem ka bam skem. Katien ka jomblay kong idon ye ke jing slur ba ke jing snows kem leng ba ke jinget hau Tynrai. Ephesus kal nong balai ke khat ke ba khat nyo. Ketien ke jomblay kong mo Chris usong aga donot ke jengi lengba ke jinget. Hallelujah. Chris usong aga donot ke jongpi lengba ke jinget. Hatu pi nget bau Jesus Chris udah aga donot jongpi. Kadang kan apdeng jongpi pi nget bau Jesus Chris udah aga donot jongpi. Raki keti ke jongpi. Hallelujah. Pim long marwe Chris udah aga donot ke jongpi lengba ke jinget. Hawa pinget ya ketien ke jomblay Jesus Christ ulang uketien bagata ketien ke jomblay hi kalong ublay Chris haga jingim jongi. Tadi nak kata tahu ketien ke jomblay kong Chris usongsa haga donot jongi leng baga jinget. Nang tasi syu so bang bahas pang ke jinget. Kita sibun ke ke Bible kong Hebrew lang ban riu ke kat ke bakadar. Leng baga jinget bat ke jingsha ngi yo kin jingai sha ngi yo Kenti ya ke jingkular ke jomblay. Ling baga jinget, baga jingai shao ke ketien ke jomblay. Ilong ki nong yo kenti ya ke jingker ku ke jomblay.
ya ke jingkular ke jong blai. Hallelujah. Hatu pitip bau blai jungi uit ban ai ke jingkular na ke benda ki khon ke jong u. Wong ki khon Israel. Nganya lam ye pi na ke jinglong merau syekari ke betut ke dut bat ke ngap. Baru blai syubla penkut ya ke jingkular tang ki khon Israel. Ublay uyai kular na ke wai ke por, syeka wai pat yang apa je pi ki bangai jauh. Ublay kular wangan ino ya pi dalele ruam. Ginong iro you try. Wangan pun kia ke jingpang ke jong pi. Ngan ye lam ye pi. Ngan long ublay jong pi. Ngan long ukpa jong pi. Ngan pendap ye ke jing donkam ke jong pi. Wai ru nyu clear bahan ke clear ke jong pi. Ngan nyu. Kawai ru ke jing jaga nam ja. Kelam ke jing tip ke jonga. Ublay ashibon ke kular. Bagaktian ke jong blay ke angga kular ke jing kelong. Hoit bat amen. Tingin jam amen. Angkam jam amen. Kumno iyo kinti ya kata ke kular ke jong blay. Angka Bible lingba ke jinget. Hallelujah. Nang tasyusyo. Arkorin kalong kebesan ke dekat ke benyo. Ke Bible kong ngiyat da ke jinget. Hallelujah. Ngiyat da ke jinget. Balai ngilaban ay ngulupa na ke betaw senam arajar arpuwe. Namar bang ngiyat da ke jinget. Hallelujah. Pila abang hallelujah ringkat ban nga? Ong kam jam hallelujah. Pia buon mahatang magasur pagarit mahakriat balat na. Ong kam jam hallelujah. Yero you try. Oh kaktian ke jong blay kong. Ngiyat da ke jinget. Dayang kata. Kaktian ke jong blay kong. Lakhot ingi bangin im da ke jinget kat kum. Hebrew kal nang ba shipo kat khot ka ba life upra. Im da ke jinget. Kadang ngono dapeng jong PPM hakri ke pertai da ke jinget. Ki khon ke jong blay kim dei ban im. Da ke ai ke ba ki yu da ke khmat. Nganong epi la PM da ke ai ke ba pi da ke khmat la ni da ke jing slow pin hap pin kelon. Kadang ka wi ke nuksa ka ba slow tenat ba. Ka ba ong ba galadon ka jing ya lenti. La yalam khmat shwa da ke jinget. La but dien pat da ke jing shisha. Bat nang ta kabakadu labut daga jing sngo. Kat baga jinget karang lam khamat baro ga yad bet. Henry onda la lam khamat daga jing sngo kata ga jing yad lenti kam long sugar bet. Ka poisha ga jing hap baga jing kelon. Dena ga daw ki khon ke jong blay ken ma ga we. Kinan kam ban yad ban emru daga jinget. Kawai pagawai ke ski nget bau blay un pendap ye ke jinon kam jong pi. Kawai pagawai ke ski nget bau blay un long ringkat bat pi. Hallelujah. Lalu fi nget ye kata ong jam hallelujah. Ong kam jam hallelujah. Ye ro you try. Ke Bible kong ubahok uim da ke jingen. Kam kut tang kata. Rom kal nong baning kong ga dekat ke bakatnyo. Lakhot jingi naga jinget. Syaga jinget. Giron kamban san haga jinget. Giron kamban san naga jinget. Syaga jinget. Bun na preng jang kibanget. Kibakut haga jinget tang haga jing penim. Kimla asyuban san nalor kata haga jinget. Naga benta haga jing penim. Tra ngangit bamela penim nga. Ngangit bangalayo ya ke peneng. Ngangit bangandalayap nang ni ngan lit sya peneng. Ya royo try kata haga jinget. Hatu haga jinget jang pi kut tang hang ta. Hatu pingat nem bau blay ula ya kaban ay pi ka batam magri ka pertai kat pirang im kinong ye ro you try. Hatu pingat nem bau blay udon ya ka jingtu na ka benta jong pi na ka wei pa ka ski ka wei pa ka jingja ki trailang na ka benta pen bahaya pi. Tapi san na ka jinget kanong ye pi pinsan at pin iru ka buram ka jong try. Ka Bible ka khot ngi biginya na ka jinget syaga jinget. Rafi langat you try on usnam arajar po nga khot ye pi pinya sya ka jinget ka bakam jalil ka jinget ka bakam kraw how ni usnam ba ka por ka sngi banwan kwa fin ra ki ti jo pi la rafi ngat jaga ta fin jam sya khmat ha ka jinget ong ye ro you try. Hallelujah. Amen. Sakaway tin ka jong blay gong kumno. Hebrew kal nang ba khat way ka khat ka ban riu. Klem ka jinget ngenam la ban pen sngo ba yo blay. Klem ka jinget ginam laban pen sngo hayo blay ong ka tien ka jong try.
Manu na pedeng jong pi ki ba kwa ban persong bahayu blai. Lara film don ke jing kwa ban persong bahayu blai ke ba mot pidon jing pang ha ka men sim. Film kam ke jing pun kia. Ubri hi bela yo ke jing pun kia bela yo ke jing penem bela yo ke jing map na utrai. Bela yo ke jing pelat kwa ban persong bah. Ya lau jong ukin rat. Ken mau ngilong kimrau men shwa utrai la pelat jengi. Habu utrai la pelat jengi ikwa ban syakri dah ka mon sobha. Amen. Kadon ke jing itu kana syapang wei umrau. Ya uta umrau la dia no wei kenrat se wei kenrat. Wadha kata ke jing long mrau ke jing usyak lebeng. Umrau de uta ubriu ubamla ban le ila ka jong kamon. Lalu kenrat ai bam yo bam. Lalu kenrat ai bam yo bam. Lalu kenrat patri berar pusau kentau habon tri lalu thait makanaru. Tadi umrau. Menditang syakri utadi umrau. Berhak kata kecing itu kenal itu bau dan we umrau bau tahu kenrat wala dikwa ban dino yu di umrau. Kadon ke yo di umrau mensyuah hindai. Hak kata ke yo di umrau la di no yo tahu we umrau. Na we kenrat. Bar we kenrat wala wan we breu bahespa wala wan ban thied yo tahu umrau. Andala thied yo tahu umrau. Kadon kecing jaga bapela. Uni umrau nang berkat. Uni kenrat ujung awa mentaru bosniu. Anda ngalah syadi sawe tip ubakam sniu. Ngam tip kajing em junga kalong kumno. Tip kaya fala gaja. Uni kenrat ubat themai ubat thied yu ulang ubreu ubah. Anda la dep thied yu ong kumno fitip yu ni umrau. Wang nadom menta kesngi ngalah thied ya melalait na kajing long merau jong wei pat ubreu. Namun melalait na kajing long merau jong wei pat ubreu meran hakabor jonga. Henry manga menta ngam kwa ban penlong ye me kum umrau ngakwa ban penlong ye me ubre ubalai lot tin nadu menta kasingan weng no igdi kinjri ki bate ki kti bajat jome khilet nagri ke jaka kum ubre ubalai lot utau umrau umla ban mudur bun yo sngo ye kum kata ka kintien na we ubre hagri ke pertai pitep utau umrau ndala lot ye kinjri ula pet ka jingkmen o ngala lot sa sipang ukendet benreu ong kumnu kumta. Hatu nganang don mau breu bakham haban ye Ni umrau sa sipang ulai ban mare show ni ukenrat ong ko kenrat sya enga bangan syakri me. Sya enga daga mon sobhangan syakri me. Ban uni ukenrat ong lada me kwa ban syakri enga wanda ga mon sobha henre ngam penlong merau show ye me. Kata ka kana ka long ga bas tenat. Aku ayah pi pin song tu bu try jisuru ulek kumju tek ekajing em kajong abat jong pi. Haga beningkong ilong kimrau kajong syaitan. Ngim kwa ban le ekanu ka basniu henringi le bale namala te la khomengi da syaitan. Habau Yesus Kristus pelai lot ngi ilong kibre ke pelai lot. Pinong amen. Hadin mo utrai lo pelai je kajing em kajong abat jong pi. Utrai wong ngala pelai lot je pi. Menta ka syong sakaman kajong abat jong pi. Hatu ngin jit bangin syakri uni wala pelai je kamen sim kajing hatu daga man sobhangi jit na man syakri hatu ngi jit na man pen sobhayu. Anong epi kani kajing pen sobhayu try menta kam de syuk kajing pen bor. Naman ngim de syuk kimrau ngiri ki khon ki jong blai. Hallelujah. Ngim de syuk kimrau. Am syum lapen bor ngi bangin pen sobhayu ni kenrat. Re kajinget daga jinget ong kaktien ka jong bleng ila ken ban pensko bahayu bleng. Ka jinget kadi ka jingjit. Ka jing shanya kadi ka jingjit. Ka don ha ka benta jong ka jingjit jong ubreu. Laringi jit ban nget, laringi jit ban shanya hau bleng. Leng ba jong kataken ngila ban pensko bahayu bleng. Kata kalong ka jing don kam syapang ka jinget. Ka bakat do kaktien ka jong bleng ka ong ningkong Petrus kalong maningkong ka dekat ka banyo. Kumba ya kaksiar don kam ban perang. Ya ka jinget ru don kam ya ka ban perang o kaktien ka jong blai. Ka jinget kalong ka ba kam kor ban ya kaksiar ban ya ka rupa. Lada ya kaksiar don kam ban perang o kaktien ka jong blai. Ka ni ka jinget jong apa jong piru don kam ban perang ling ba ka JINGTYNJUH. Behang ni ken bin sotho balai bangi don kam ban nyai ling ba ka JINGTYNJUH. Kaksiar ka bam syum la perang. Kadap dah kakti sudah. Kam don jing internet hak kaksiar. Fitem nam pilih sekapar kaksiar film syuyok beja ketu kaksiar ka bas temur. Film yo ya kaksiar ka kodor hak kapar kaksiar.
Haka park siar kadon lang ka kti, kadon lang ka mau, kadon lang ki weipat ki bamdei ka siar, ki ya khle lang hang tu. Nagabantaban yo e ka siar ka haban nya ling ba ka ding ka jing prang jongka. Andala ya ling ba ka jing prang pinju I ka siar ka banala ka siar ka bajanai. Kumba ya ka siar don kamban prang ngong ka tin ka jomblai ka jinget ka ba kham kor ban ya ka siar. Ka ba kham kor ban ya ka rupa don kamban tenjo. Lan fi skot ho ya ka jinon kam sapang ka jinget balar pitip baga jinget karong kam banyak lem baga jing tenju klempep pin aingo yo blaya pring jing tenju pinang amen ujo pu yai lem baga jing tenju la tenju ya ga jinget ka jungu kadon ka jing kop apring ka jung blay bu syaitan oh blay you job bu long ubreu uba shepting you uba shania you uba shakri you agawai ka sngiu syaitan lawan baru ublay ula keren kop yo syaitan. Ko syaitan atu melai I ubriu ka kendo bakat ujub. Ubriu ba ya ja ka lenti ka jing shepting ka lenti ka babet. Syaitan uang ailat yang ailat yang ngan kata. Nama mela keru, mela sumariu. Kumno unum shania hame. Kumno unum ngej hame. Ublay uang shim. Ublay ai ka permission. War kata ai ka jingem jongo. Tak tang jing don jing em chung. Bible get ho bau syaitan la shiming ke kabu. Oh ki khun baro kilayap ha gaju keski. Spa ka pau baro la du ha gaju keski. Bat ka jing ko jing kya jungu kalalit no. Ki parlo ke ju baro kim snot ho you. Wat ka tanga ka juru kala tim you job. Bat kala jing mot you bun tim you blai. Kani ka jing island ti ka jong job ka dei ka jing tenju ka ba medeng. Hakum kani ka por. Kaladon ka jing pen kre ban up ya ka result. Ka jing mi na kani ka jing tenju. Ka ngej scam kumbalong ha kani ka sigi kidon kini ki light ligi kamera. Syaitan ru labu sibun ligi kamera na ka diang kaman ba labu bahagi microphone. Banyak pet ka result ka ba kumno kan mi na kani ka jing tenju. Lau job un tim you blay. Ni undang kerku yo blay. Ublay usyak nang yo ten ya kini ketin kajing tenju ha kajing em kajong job. Namar ublay ru ukwa banyu I ya kajing janai kajing et ba kajing shania ka udan ho blay. Ketin kajong blay kong andau job la yo ka kubor bagi khon kaju kilayap. Kaspa kaju kalalut. Ujub ula ki yo nyokle. Kajing ki yo nyokle ka de kajing I kajing nok mensim. Ulah tar ya ke jangkup. Melelai le fitar ke jangkup tapi kilen dom ya nyukli rom melelai. Tang ba husiar ya ke ba fikran. Kajing job kam deh kajing tar ya ke jangkup. Kajing job kam deh kajing ki nyukli. Kajing job ka deh kajing keren. Karmiang sentur ling bau ni utelit. Syaitan wong tu nya pet un satem yu blai. Lapun krep bahaya ke result. Job hadin mula khiu nyokle, hadin mula tarik ke jangkup, ke Bible kau mula dam ke kendo, mula ong lingkut ngawan, lingkut ngan let, long bala kerkui ke kerteng ke jangkup try. Hallelujah. Lingkut ngawan, lingkut ngan let, long bala kerkui ke kerteng jangkup try. Ublay wai, ublay ubashim, long bala kerkui ke kerteng ke jangkup try. Ublay ujob ubashim la lepop de kermiang senterong ke ketien ke jangkup blay. Hang ning I bala penjanai ya ke jinget ke jong job. Ken mau ke jinget ke long ke badon kam. Men bau Jesus Kristus dang nona ni ke perthai. Ukmi lenti bagi breu ken don ni ke jinget. Men bau Jesus Kristus dang ni ke perthai. Abu I ke pang yang tholi ukmi lenti bagi don ni ke jinget. Abu I breu manla ukmi lenti bu don ya ke jinget. Nama datang lingba ka jinget jongki ba ka kamba ka tuj lingba ju Jesus Christ. Kadang kau ke jaga bu Jesus Christ ulet shimlala ba le shibun ki kamba na ka daw jong ka jingbom nget jongki. But the Bible ke tu ba Jesus Christ. Abau I don rengkat bar ki senran uju tunju I ka jinget jongki. Haba don ha preng jong ka duriau. Ngets kamu tip kamba ba ni ki senran ba ka don ke eryong ka ba khrau.
Henry Jisu tia lengai galing. Shim la patiaw ya kata ke eryong ke bawan. Bible gitu. Hakum kata ke por gisenran ke lawan. Man kersiu tia yu Jisu ong ko kenrat hatu mem sudnyo bangin sayap. Hatu mem sudnyo, hatu mem care. Kanu na pedeng jong pi pilong kum gisenran. Habai pi kendo ega jingtynjuh pi sko kum ba ublei care ya pi. Pila duai sko kum ba ublei set kelut ya ke skor jong pi. Ke skor jong Pila pertas sko kum ba ublei don barum yo sko ya ke jingdwai jong pi. Raga long kum ta pim ya per na gisenran ke jong Jisu. Hatu mem sudnyo bangin sayap ong gisenran. But ke Bible ke tu ba Jisu Christ ulakhe nang ta. Ulakhe nang ta. Andau Jisu Christ ulakhe nang ta wong sai ke jingat ke jong pi. Uklam keli ke eryong. Uklam keli yano ukeli ya ke jingat. How ni usnam arhajar arpo. Pitip nam ke jingkeli ke jong Tynrai yang abaje pi kelong sai ke jingat jong pi. Kalau Tynrai ukeli ke ta ke jingkeli hatu ngila ban jubab. Kadon sakawai ke bang akwa ba pindah syashkor ba. Kakhtien ke jong blai kong. Jisu Christ shwai ke bon kiu no ban lech hapdeng. Nama ula pendep yaki kam hagari ke purthai. Ula kular bon sawan biang sasisien syakani ke purthai. Kan ngona pedeng jopi pingat bo Tynrai sawan biang sasisien. Ragi ktilan fi ap kemilanti ke jingwan sin ke jong Tynrai. Haleluya. Kibam ap kemilanti fi syong ni purthai mo ngati ngala let. Inan kam ap kemilanti ke jingwan ke jong Tynrai. Ke Bible ke itu Tynrai sawan da shisha. Kombo wan agasin ke meningkong sawan agasin ke baar. Tang ba unum wan syuk kumu kulung red, wan kumu siim jong siim ru Tynrai jong Tynrai. Ke Bible ka ong kadnon ka jing sawang te hapdeng angel rong ba on pensawai ke Tynrai. But on rong no ye ka balang bangin don bu Tynrai junom. Baka ktien ka jong blai ka ong ni Jisu Christ wang gisenran. Ukren chipang ka parsi habai dei baka jingdwai fin puli Lukas ka lang ka khat pra ka khat ka pra. Jisu Christ wang ni ktien anda ukon ubre on wan. Ka jingkeli ka long hatun syam ya ka jingat hakani ka kendo. Anda ukon jauh ubre on wan. Ka bamud anda maun wan pat sasisien syakani ka purthai. Hatun syam ya ka jingat haga purthai. Nasokit ram ladangam hikai ke ni ke jing hikai syapi ki kon ke jong blai ke blasiu spa de ke dor bagas ke snam ke jong Tynrai. Hagani ke singe kwa ban hikai pi khanang bala da Tynrai Jisu wana ke sien ke bahar syam ya ke jinget haga download jong pi iwei pa iwei. Pila banong amen. Ong kam jam amen. Pi syashkor ya nga. Pintikna pi don ya ke jing syania hau blai ke jinget hau blai. Nama ka jingat kalong ka badon kam. Lalu Tynrai Jisu Christ wan syakani ka perthai sasisien. Unum keli kat no pila pelang ya ka pisah habang. Unum keli kat no teli ka jingdwai pila rwai. Unum keli kat no teli ka jingeseng pila let. Un keli hatu ka jingat jong pi ka don na em. Hau Tynrai. Mangi em ka sngi hakaba ka jing penartatien ka banau syaitan ka jurba. Kajing penartatien ya kajing hikai ka ktien ka jong blai ka don kajing klumar ka bakrau. Kadai ka niena kadai ka taina. Kajing hikai ru ka klumar. Kiken huon ki ba bunjait ki ba mi. Ki ba Benkenstain ya la ka jong kajing hikai. Ki breu ki artatien ki khuslai. Kilong klumar. Dan sibon ki ban hap no na ka jinget. Rengangit scam naga penta jong piwe ngadwai bangangit scam baro lang gendon ne gejinget ke scam hadu gejingwan ke jong Tynrai. Tynrai wan syam ya gejinget hangi. Hallelujah. Ke Bible gitu so we Abraham ulong ukpa jong gejinget. Wala da ulong ukpa jong gejinget ke Bible gitu bo blai haba dalam yo lamba JINGTYNJUH. Abraham lapan pa gejinget ya ke babon rukom. Ublai wang ko Abraham, mina lagi kur ke jome, mina lagi yeng ke jome, mina lagi snong ke jome. Abraham uklem bunya ublai umi naga yeng, umi nagi kur, umi naga snong. Ula ko ublai namar bungai ta ublai. Langit kataru ublai muhun. Ublai wang Abraham, kana menlong pa jong ke jait benrio. Toh menlong pa jong jait benrio. Abraham ya kataru langit.
Kelemar tin kendiat ru. Dalangit kata ru bleu udang penei. Yelam shibon ke jingi syam ke jingem ke jungu Abraham ger ke por bular tin ru ya kata ke jingkular ke jong blai. Kawan ke nam sniu, kawan ke jingele wong ala dang ada syong agari junga nganum bi kendu ke nam sniu. Wa pan hiar sekeri Egypt. La jandu ke tengah ke it ke jungu tang naga daw jong ke nam sniu. Badal shibon ke jingja ki bau Abraham uja wat hadian bu kongo naga wei ke sinjam shika wei ke sinjam bale no bleu khot yu Abraham naga jinget shaga jinget. Hallelujah. Wana mong ma filai lapas shika wei ke jingtynjuh finami kendu shu ke wei ke jingtynjuh pat. Ukna school ong nangala he tengala light naga ni ke jing puli ke jing sharpen krekot. Ke jing pen bor bale school na lapoi ha college la ka jong par ke jing kisam lagi kendu la ka jong ke jing Kisam lagi kendo ialah ke jong kecing kisam lagi orang tang suya thok tengala problem free. Mas ndep ya thok mi dah kawai pat ke problem ke bertemai lah introduce kawai pat ke problem ke bab kim juyo menur. Dalam orang bal adan konon ketil adan ke family kong ala nu bangan hekin he no ni kon ngan rong ba na mangan temen no bakin suya sumar pe ngan suk be kemen siam. Dala temen dan balaban penhun lah kenyum yang kum kelung. Balai kimi ai jing ba nga, balai kimi keren bahaya nga, balai kimi ai mensi nga. Shaiki ja, balai kimi one mi, balai kimi one page. Haga bakat do lej no nak ni pertai langya bane mani ka pertai. Ka JINGTYNJUH syaga JINGTYNJUH. Balai mau beli khot ini nak jinget syaga jinget. Pilam nong amen. Wa Abraham ya lembak kum kata ke jinget. Hadian bala yo khon wa Abraham ula ab ye ke kular ke jong blai ula yo pdiang ru ye ke kular ke banau blai baro ki bri kyong ish ke jinget ke jong Abraham khot na yu khpa jong ke jinget la yo jingero na ki bri baro tang no blai te empat yo jingero lut blai ong pat biang hadu badalong khpa jong ke jinget te second diat ke JINGTYNJUH ka kham dang step perngap Ubelai wan keren yu Abraham. Haka wei kesengi. Ndai nang step. Haka wei kesengi ubelai wan keren yu Abraham. Wang ko Abraham. Wa Abraham ulang hang ni ablai nang kami lenti. Ubelai keren ni kiki bas ngotenat. Ubelai wang ko Abraham la syai kesengi kilej ban ai ke jing kenya. Dau khon ba marwei. Ukhon ba meme it. Yo meme bakla yo ong udi Ishmael udi Isak. Ukhon ba me it. Yo meme bakla. Yo ba me bakla. Lasya yang adon kam men yalam yu bat ajing kenya hawen ulum bangan sepeni me. Wa Abraham bepli kita kami myo thiasho. Umno dia thu shu ke sararu, lara dia thu ke sarang trai ula syatem ke sarah. Sengap bejar. Kami thu ini no. Ke dang step perngap yalam yau Isak bepli benai Bat kikat tu kan disamlah. Let's share kata lenti ke berjengai, lais ngilenter, boleh ubelai dalam syur lenti ke berjengai. Nampak hakan ni lais ngilenter banyat, kadang sibun katma ke jimut jumper kat. Wa Abraham lisi ulah ia ke banyo sibun ke jimut ke bau syaitan wan fasiau ke jimut jumper kat ke jung. Hakan ni lais ngi sibun ke sur. Lisi Isak unyo thiasuk kenjai, kat bau Abraham unyo thiak beroshimet. Kisam lagi bila lang baru Abraham, oh kia enjoy ya kata journey, kia keren jokes, kia khana, kia kmen. Wa Abraham maroi open at. Balai kat ni nga, balai ubelai tunjuk nga kat ni. Ai te ai panopat. Tapan dak apaan tenai ai kan? Mana bentep lesi Abraham lai keren baru try kum ta. Tang mau belai pada kuat bantok ye kata nama belai usul tu ke jing telah jung Abraham. Ke Bible ke tu bahawa Abraham lai jalan dia berkadu. Lapoi hau tahu lu, matrai jong tahu lu. Buang isam lah syong mapiang ni. Tang manga baru kun junga inlet kiu sejrong. Kita isam lagi orang tua. Dalam kiu tahu lu, Isak keliwang pa. Kat kum ke jing tip jonga. Habalai ajing kenya. Ndai bendon tang gading, ndai bendon tang gading, ndai bendon ru yu lang kenya. Hai tahu lang kenya. Wa Abraham wong ublei udep. Ada wong ndai mami kon ta trai Isak la pet trai. Lai lom lai wa, lari thui ke keme. Mei! Pa jangan mun penyap jangan. Start Abraham. Ublei udep. Ublei lai thu te. Ajing syala dai bendep menguru. Ke Bible ke tu khadun lapoi hajrong jong ulum. Ulah kami lenti ke gamba en remi ke gamba.
kamdon kanu sur ke bana beneng. Ublem shulawan man keren ya Abraham. Aga bakadu late ege kti berki kejat jong Abraham yo Ishak. Late ege duan ban ai ke jingknya. La pentia yo Ishak ke duan. Kadon sekepat ke bakadu last part. Kata kalong ban shim ya ke white ban penyap sendan yo kon. Kesur ke bekerki na penengong ke Bible. Kalong Abraham wat nom pen mensau yo samla. Mentang ala tip pamishap tiang shisha yo blay. Pamishania shisha yo blay. Ke Bible ki itu hadin dong jong kata kesur blay lo pendap do weipat. Ulang somo ubaran hajan. Nadu kata kepor la yo ye ke kerteng ke jong blay ke mu Jehovah Jireh. Haleluya. Ublay unong pendap. Blay bu Abraham wa banyai lembaga JINGTYNJUH. Namar ga JINGTYNJUH kalong kamkor ban ya keksiar ban ya rupa. Tadi na tagadaw. Afia lembaga JINGTYNJUH wanam kuslay. Kali galenti jong ga jing perang. Kan sa poy ga pon da film da fila late no nagari ka pertay da fila poy hapdeng. Kanom don show ka JINGTYNJUH, kanom don show ka jingele, kanom don show ka jing snosi, kanom don show ka jing sneo, kadon tang ka jing kmen sudah. Renga kwa banong yepi hakani ka pertay hi wanam shifting la fiya lembaga JINGTYNJUH nama ka dai na ka benta ka jinghet ka jongfi. Kadai ka jingpun kre na ka benta ka jingim ka ba bam jukut hapdeng. Hallelujah. Bari fin kuslay ka pertay fin tang shispas nam. Hapdeng fin daki hajar pau hajar don jingkut syuk kadika bom cukut piran kaman kamperkat kambun ya kadika beneng namar belai i haben bom cukut ang ti habneng oma ka pertai. Haleluya. Lan fidon ya ka jingmut tang sapang ka pertai tang sipang ka do nganong ya pi pindu ya ka eke ka bakrau ka ba ublay ula tingkai na ka benta jongpi kata kalong ka beningkong sagin ya pej ka baar balai don kam Tynrai. Inye pet biang, inye pai biang naga stiu Jacob kelenong ke beningkong, inye peteng ke diga jing toh. Kekin ke jong blay kong, tu penyau ya ke jing kemen sudah ku para baget jonga, apa pihap ke JINGTYNJUH ba bunjait, apa pitip bagata ke perang ya ke jinget jong pi ka penlong ya ke jing Asia. Tingnong lang ye ro you try. Ke benta ke baar, ke jing temu jong ke baar capang ke JINGTYNJUH, balai ba don kam Tynrai ini, kam dai tang na ke benta ke jinget, ke dai na ke benta ke jing penuan dur, ya ke jing long jongi bangin long komu kris. Ke thong jong banget ke dai bangin long komu kris, kam dai ban long komu pastor. Ke thong jong banget kam dai ban long komu nong yalap. Ke thong jong nong yalap, kam dai ban long unong yalap ubakrau. Katong jengi wepi we kiri banlong komukres haga jinglong jingem ginam ya keren shibun sapang ka jinglong ka jong kres henre haga ni ka bentangi i sapang ka jingay sha ong ka ktien ka jong blay kani ka JINGTYNJUH ya ka jingay ka penlong ya ka jingay sha ya ro you try ka penlong ya ka jingay sha ka mut ka pentau dur ya ka jinglong jingem jengi kum ka jinglong ka jong kres u Jesus Christ ulong u badap da ka jingay sha. Kanu kana peteng jong pipi menjur bau Jesus Kristus long ba Yesus. Haleluya. Rau try long ba Yesus ngatrai ngila syakin jat na do meno. Ngim don syu hakani ke jaka. Balai ngirang laban don hakani ke jaka. Namar ublay ulong ba Yesus ne ublay ulong ba Yesus e ke jing tlot ke jing dona ke jingi. Haleluya. Amen. Parom tang mo ublay ulong kum ta ublay kwar bangi ngingin long kum ta. Aktiin ke jong blay kong sngap agar khot ke balai khot ke basau Tynrai ke ni ke jingai sya tu ai tungin ong lang tu ai kabamut ngiron kam manya tre rengkat baru blay kumba Abraham udon kam manya tre rengkat baru blay kumba Noah udon kam manya tre rengkat baru blay kumba Joseph udon kam manya tre rengkat baru blay kum taru mga piron kam manya tre rengkat baru blay haba ublay penuan dur ya kejingem jong abat jong pi giron kam ban long kum ketuka do bertha ban susah ben haga jing penuan dur ke jong try Naraga do bertha ka saitla ya kejing penuan dur jong nong thau khiu nganong ya pi kanom long ka mar ka badon buram kejingem jong abat jong piru larang ikwa ban long badan buram ka hima ke jong try giron kam ban sya kejing penuan dur ke jong try Limbaga JINGTYNJUH
bonsin ni ju kwa ba ublei unle ega kamba habangi kendu ya gajinge kajing kwa jong ublei bat kajing kwa jungi kaya pher haba ya pher jingmut ti kadon kajing e ga bakrawang ta akwa ai pi pinyo e ga ju kajing mut badu try habangi pher jingmut ka bamut bangi kwa da kumwei ublei kwa da kumwei kai kajing kwa ga jong ublei non problem bat kajing e jongi tangkum tu lalet Haka shiklamat ublei ulaan pelong ipi ubreu spa tam. Haka shiklamat ublei ulaan penkia ege jingpang bagi doktor ki ong penyap nok mendak singi. Kam non problem ha ublei. Ha ubreu ken kani ke jing e kalong ka problem. Pitep kai ka problem yo ublei. Ka problem yo ublei kalong ka jing long jongi. Habala shnadur gidang sakum juho. How ni usnam ajar pongi la ya lenti lembaga jinge kai ka jingi kai ka ublei kwa ingi bengin long lembaga ni ka JINGTYNJUH hatu ka jinge ji kala nang man krau hatu ka jing sarong kala jano na ka jingem jongi lani kadang don hatu ka jing long jong syaitan kadang yai pawa ka jingem jongi ada ka long komta ka bomot ublei unum pat ino ya pi unang yai penwandor sisu hagis ngi bagi por ki bidang wan Namar how blay kajing e kam dega problem kajing long jong ajong pi ga problem naga benta jungi pat bunsin ngi mi dei jingmot bo blay ngi focus sa ka wei pat ka benta ka bo blay kwa bangin focus ki senran ki i ya ka eryong ujisu i ya ka jingbom nge jongki ujisu kwa an penkelai ka jinglong jongki ki senran ki kwa an penkelai ka situation kata ka jing per jingmot apreng bo blay to tip you go away kajing kwa ka jong blai kalong ba pin long kumu khon jong Jesus Christ kiba shidor ba du Jesus Christ puli rom kalong fra ka khat ar fra ong ka Bible bilang ban pen ba kai kata kajing pen ba pitem nam kai kajing pen ba ndai fin yo shibon pisa hadien ndai ba fin kiu kerdan hadien kai kata ka kajing pen ba fin puli gir khat ba but fin shem bangin long kiba shidor kom ka dor ka jong Jesus Christ Hallelujah. Ang jam yo roy try. Ki kerdan ki wan hadien. Kaspa kawan hadien. Ka baning kong bangin long ki basidor kum kador ka jong Jesus Christ. Fanom pe ban puli gani. Kata kani ka jing tumu ka jong blai bangin long ki banang wandur syakador ka jong Jesus Christ. Dengan nya puli. Akin ka jong blai kong tu ai kan yo ialah ka jing trai ba janai. Tu ai kan yo yela ka JINGTYNJUH ka bajanai ka bamut kumno ka bamut haba ublei pun wandor ya pi wat nom pet na ka kti ka jong blai ila dong amen haba ublei pun wandor ya ka jingem ka jong pi lema ka JINGTYNJUH lema ka jingele wat nom pet na subon ki bangai kyo ngai ka do jinge ngam la subon syak an lek no syak ka purthai wat nom pet na ka kti ka jong try wat nom pet na ka jing pun wandor ka jong try pi ong wan ka jingkerdo wat kuslai pi don ka kti ka jong try pun wandor ya ka jingem ka jong pi hallelujah Ong try ngalong hang ni, ngadon hang ni try. Kay me kwa ban kren nga try kren lang bagani ka JINGTYNJUH, lang bagani ka jinge, lang bagani ka eryong, lang bagani ka jingle, ka jingem ka janga try hikay nga. Tapi duai kita ka jingdwai. Klempep ublei unyo ay kalat ban penwandor pi hakar rukam ka bukwa. Pinong amen. Tuai ka JINGTYNJUH ka bajanai ka mut ngidon kaman pendon kam ya kata ka mon ka jingi. Lalu Abraham haka lais ngilen terbo ya lenti dang tahu paidien no umpoi su ulum raya kai ke banja undu no ya ka jingkerku bat kanam ka bau bleu kentiu undu no ya kata beram tang yu ka kham susi ka long manga phiru nginum yo ya ka jingkerku tang na ka dau jong ka jing bom ko ngu jong Abraham aku apa ni tu yepi ka jing ko ngo jong pi kanum kata tang yepi kan kata kita ke berang ka jing dei bot pi penong iro yu try ma pi ki kpa wonam ong ngako ngo yu try manga marwei pi ko ngo ma pi marwei ka don ka jing ku ka tu che ki khon jong pi na ka dau jong pi wonam ong dang phaidien manga am lele phaidien ma pi ki dan ki perlok ke jong pi ki ban phaidien lang bot pi Petrus ong ngan le biang sya ka jing tong do kha Baro kiper lok kisenran kyo ngiru gini lang calo gini lang ya fai biang saya kecing long berim
Petrus kem khot di ki orang kem khot di pi ngasulai manga maroi orang mem khot tang ngin lilang mem khot tang ngin lilang hoki samla husiar pi phaidin ma pi wano perkhat pi phaidin maroi ni tak dau tin ke jom bleka ka ong ka jing bisar ka ba kham kraw ka long kita ki balam khmat kita ki ba hikai larang phaidin manga ngangai scam ngam te bi kong yang scam dah ngam te kini ki samla ke besa hi jonga kin nang sakrin am Tynrai ngam de perkhat tang ila dia ngaban perkhat ru ye ki we kinong jami ro Tynrai kilong keme kilong pa pidon ke benda ka ba kraw nang ki khon ke jong pe nang ta shishu ke tin ke jong blai ka ong Kumno to ai ba nyo ke jing Tynrai ke ba janai ba phin yo long ke ba janai bat ki ba tli biang wow kibam duna ha ke e ru ngap ngan pun ko di piak khot ke basan hadu ke khot bo pra ke ngobang bha ke ba ngam pat jus tep pat ju yos ngom menuru ha ke khot ke basan ke tin ke jom blai kong hindrei la dau no nuru na pi udunai ke jing start tun pa no blai wai ke luat baro badubam ke no ben tiun ai ke tahu pitu ba ngapuli ke khot ngam jus ngo ya hap ya ke khot basan ba ke khot ba ar ba lai ba sao ngam jus ngo ya hap kena school ki jiwan orang nga sa sko bah duai bangan yo ban pas bah exams oh fi ko jingdwai Jacob kal nang manikong khar pasan play ong pan ke jing start deon ai kelo je pi le pinget sko ba kata jing start kan wan putuk ki bre ban pa duai nga pan jing start nga abi kini khar bible ri ge pher ban oble pan jing start no ble ai kelo je pi te ble ai ge jingtynjuh ubli wari ke JINGTYNJUH kani ka bentang ni kaya sno lang kamdei ke baya la ke jong kita ke badunai ke jing start menu bom dunai ke jing start baro ngi dunai ke jing start bun sien ngi sngo start kan kata ke jing ngi dunai ke jing start namar bingi sngo start ka jing sngo start ka ke jing dunai ke jing start ka ke jing sorong habang isarong isong babiang ba kat mangi ndan syu ndan se benang tam ndan se benang la palat benyanga ndan jing duna hai heru uble pe na jrong i ka jing duna tam ndan syu palat ka jing sarong ka thin ka jong ble kong kita ki badunai ka jing start to ken pan no ble ngi kan do e ka jing he haba pi kan do e jing he angit scam ublei kwa ban ai fi ka jing start ka di ka jing long ka jong blei amen ka jing start ka di ka jing long ka jong blei ublei jogi long ublei wa start hallelujah da ka jing start ka ju thau e ka di ka purthei da ka jing start upan long ke ke ba itnat ka bangila ban ire ka khmat ka bangi shobit man la ka ski da ka jing start ka jong blei ya lam ka jing ublei jing long wa start nabam jugot shabam jugot hallelujah baru ublei kwa ai fi ru fin long ka start let's say fi kendo ye ka jinge ha ka yo ka kot ndalai kendo jinge ha ka yo ka kot fin su thu man ta fin yo jing start ka we ken o pleng ngam dei ban shania ha ka ep la jong kanu na pdeng jong pi chat ong kane ka bang ayo ka dei ka ep jong a la fi penan kam ep ka la ba mut maka ep jong pi kan penyap kloi fi tip na mi kata ka ep ka dei ka jing tim ngam junget ha ka ep ngayo e ka yeng da ka jing kerkhu ka jong Tynrai ngayo e ka bam da ka jing kerkhu ka jong Tynrai ngayo e ka jan man phong da ka jing kerkhu jong Tynrai kat ba pitang ong ka ep jonga ka ep jonga ublein khorwat ye ka yo ka kot jong pi ha do pin so thu sko kum ba de ka jing Tynrai tom jong pi ani la bun ka pisah bang ha ka shisngi pilaban lut kalau ngajing yalam bakla bakraban perkhat baka di ngajing Tynrai tom jongi naga benda ka jing kerku habawan ngajing ka yo ka kot fin kamban keli ka ngajing keli yo ba phi bu e ngajing shania ha ka jing Tynrai tom la jong imong bagim de ban Tynrai tom ngajing Tynrai ka ngajing kerku kam de ngajing tem ka ep kan ka de ngajing tem ka jing Tynrai ka de ngajing kerku ting nong lang ngajing Tynrai ka de ngajing kerku ublei u ai kam yo adam hadin bula lepop Shwa bu lepop. Beliau ai kam ka di ka
kadi ka jing ku blai ru trai kam mangiru ngin kam ban trai ki bri ki jing tha ki sriam baru blai ngi ha ban trai ka dulu kam ko bli wa pi wanom perkhat pat bakata ka jing trai ka jong pi kan penlong ye pi ki badap ki ba biang na dong shadong namar kata ka nyalam baklai ki jing sorong kan wan ha ka jing em ka jong pi bat pen du ru ya ke ba khra bo bli tingkai na ka banta jong pi lara fi yo ikan do ha ka jing ya ka yo ka kot penyo ro ka jing start om tang ha kata ka benta let's say pila trai kulai bam hati trai kulai bam hati pila jos ko kata bam paho pelot paho trai pat jing mi ta khandiat hang taru blen ai jing start je fi how news nam kada nang baban ken magi yai lamba ka jing tenjo kata ko di ka jing start ka ba anu trai amen kam di ka jing shania ka kam ka di ka jing start ublei shania ingi ban penya je ka kam management ka dei ka benta jong abat jong pi bangin manage ka kam henry ka jing ku ban shania ka dei how try amen ragi ti se fi ye ro you try la ka wan ka jing pang ha ka met ka jong pi let's see don ma ha po pi yo jing start kan o pleng bangam judi ngam judi doktor orang habdi shibon ban lai ki mau ki ban mi hagak po te le yo jing start no play amen dala yo jing pang doktor ong throat cancer balai throat cancer namar balabam kuai palat la thang kasun hau rendang klong snam la yong tuk dakat tedem jong ka secret doktor ong mlong shu kani te ka banyap sangeno kadi sangeno ka bam kwai hang ta fi jing start inong jam ye ro you try ong kam jam ye ro you try let's see ha ka jing day pile hang ame pisgo boss pisgo bakat ma pim dan shu dalai I lot baro pisa maroi opleng mlong pleng man sarong hap soret ye ro you try mlong pleng man sarong da sarong wa bri I lot berkhat sa maroi kata ko di jing start ka ba anu try Dede kata kada fipan jing start no blay wano perkhat ba jing start kan chuan putuk haga met jong pi ka kli jong pi ka japing jong pi em ko jing start no blay ai pi ka jing tenjo kan ni ka jing shakri kadon kam ka jing start par kala yai lang ba ka jing tenjo angit scam nang li shakmat ublay nang penwandur kadon ko na pleng jong pi pinget ba ublay on ai pi ka jing start Kibri kita start kin pengat sibun ki mensim saka hima ka jong blai ong ka tin ka jong try. Haleluya. Kibri kita start kin job mensim. Amen. Kibri kita start kin tei ka yeng kin ben prai ka yeng. Kibri kita start ki tei ka nongrem jong ka jingem jong ki halor jong mau siang. Onom dan manu balaban pen kalem. Hagari ka potung in let ye ka bangin aingo you try. Nagam dagari ka tin ka jong blai. Tungin yang lang hagajing dor kat ka jong try. Ngakot di kinong wai kinong tem kin wan shini shalor in let